Ka bynta kaba ngan ïoh ban ïasam ha kane ka por ka long na ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 9. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh, bad ka long kaba sniew khlem jingkyrmen. Uei uba lah ban ithuh ïa ka? Nga U Trai uba ïit ïa ka dohnud, nga tynjuh ïa ki khlai, kat ban ai ha uwei uwei baroh katba kum ki lynti jong u, katba kum u soh ki jingleh jong u. To ngan pule biang sa shisien. Ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh, bad ka long kaba sniew khlem jingkyrmen. Uei uba lah ban ithuh ïa ka? Nga U Trai uba ïit ïa ka dohnud, nga tynjuh ïa ki khlai, kat ban ai ha uwei uwei baroh katba kum ki lynti jong u, katba kum u soh ki jingleh jong u. Nga la pule ïa kane ka bynta na ka kitab ka jong u Jeremiah, bad ïa kane ka kitab jong u Jeremiah la ïathuh, lada phi pule na ka lynnong kaba 36 ka dkhot kaba 4, ba ïa ki jingthoh baroh ha kane ka kitab ka jong u Jeremiah la record lane la buh jingthoh da u Baruk uba long kum u kynja secretary lane u nongthoh, u la buh jingthoh ïa ki ktien kiba la dictate lane la batai da u Jeremiah. Kaba mut, U Blei u kren ha u Jeremiah, bad u Jeremiah u batai ha u Baruk, bad u Baruk pat u buh jingthoh ha kata ka kot bakli. Dei na kata ka daw ngi ïoh ïa kane ka kitab ka jong u Jeremiah. U Jeremiah u la long u nongïathuh lypa ha ka hima Judah. La ïathuh ha ka ktien ka jong U Blei, ha ka por ka jong u Jeremiah, ki briew kiba don ha ka hima Judah ki la im ka jingim kaba U Blei um shym sngewbha. Ki kam kiba ma ki ki la leh ki la long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ba la ïathuh ha ka ktien ka jong U Blei, ki la phai dien noh na U Blei. Ka jingphai dien ka jong ki ka long, ki la leit ban mane blei thaw. Ki la len noh ïa ka jingngeit ka jong ki da kaba ki la leit ban mane noh ïa ki blei thaw jong ki blei nongwei. Bad la ïathuh ha ka ktien ka jong U Blei ba kine kiba shong ha ka hima Judah ki la ïaleh pyrshah ïa U Blei. La ïathuh, lada phi pule na ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 8, la ïathuh kumne: Kim shym kohnguh lymne kim shym pyndem ïa la ka shkor, hynrei ki la ïaid uwei uwei ha ka jingmutlop ka dohnud jong ki. Ngi la sngewthuh na kane ka ktien ka jong U Blei ba kine ki briew kiba don hapoh jong ka hima Judah ki la long kita ki briew ki bym kohnguh shuh ïa U Blei. Bad la ong ba kine ki Jiw ki la pyneh ïa la ka jong ka dohnud, ki la pynmutlop ïa la ka jong ka dohnud ban pynhun ïa la ki jong ki jingkwah kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ha kane ka ktien ka jong U Blei la ïathuh, ki dohnud jong ki ki la long mutlop ha kaba kim kwah ban pyndem ne ban pynkohnguh ïa lade ha U Blei, hynrei ki la ïeit ban jied ïa la ka jong ka mon. Bad dei na kane ka daw, dei hangne keiñ ba U Blei u sa ong ïa kine ki kyntien, ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh, bad ka long kaba sniew khlem jingkyrmen. Uei uba lah ban ithuh ïa ka? Uei uba lah ban ithuh ïa ka? Balei la ong ha kane ka ktien ka jong U Blei ba ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh? Ka bynta kaba nga kwah ban kren ha kane ka khyllipmat ka dei shaphang ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Balei la ong ïa kine ki ktien, ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh? Ka daw ka long namar ba Ka dohnud ka don ha ka bynta kaba rieh, kaba ym lah ban sngewthuh lane kaba ym lah ban ïohi da ka bor briew. Ïa ka dohnud jong une ka briew ym don ba lah ban sngewthuh, ym don ba lah ban ïohi, ym don jingstad ba lah ban bishar ïa ka dohnud. Ka dohnud ka kham shukor namar kino kino ki jingpyrkhat, la kaba bha ne kaba sniew, lane kino kino ki jingpuson, ïa kita baroh ngi leh hapoh ka dohnud ka jong ngi. Bad la ong ruh ba ka dohnud ka kham shukor namar ba ka buhrieh ïa ki jingshisha. Ka buhrieh ïa ki jingshisha, ym don ba lah ban ïohi ïa ka. Ym don ba lah ban ïohi ïa ka dohnud. To ngin ïa peit ha kane ka por, balei la ñiew ïa ka dohnud ka bynta kaba kham shukor ban ïa kiwei pat ki dkhot met ha u briew. Balei la ñiew ïa ka dohnud ka jaka kaba lah ban buhrieh ïa ka jingshisha baroh? Ka daw ka long, kaba nyngkong, ka dohnud ka dei ka jaka kaba ngi pun ïa ki kam basniew baroh kiba ngi thmu ban leh. Ka dohnud ka dei ka jaka kaba ngi pun lane ngi puson ïa kano kano ki kam kiba jakhlia kiba ngi kwah ban leh. Hangno ngi sdang nyngkong? Dei ha ka dohnud jong ngi ba ngi pyrkhat, ba ngi puson, ba ngi pun ïa ka. Na kata ka daw ha ka ktien ka jong U Blei, na ka Gospel katkum u Markos ka lynnong kaba 7 ka dkhot 21, 22 ka ong, naba na shapoh na ka dohnud ki briew ki mih noh ki jingmut bymman, kiba klim, kiba ïakai kynthei, kiba pynïap, kiba tuh, kiba kurup, kiba pynsniew, kaba arsap, kaba luti, kaba khwan lalot, kaba khmih sniew, kaba kren beiñ, kaba sngew khraw, bad kaba leh bieit. La ïathuh ïa kine ki jingmut bymman baroh ka mih na shapoh na ka dohnud u briew. Mano ba la ong ïa kine ki kyntien? Dei U Jisu. Kine baroh ki mih na ka dohnud jong u briew. Ban klim ka dei kaba la pun ha ka dohnud. Ban leh ïa kita ki kam ba la ong ha ka ktien ka jong U Blei, kaba kai kynthei, kaba mut kata ka sexual immorality, lane ka jingburom, ka jingbymburom shuh ïa ka shongkha ka shongman. Hangno ngi buh ïa kaba kum kata ka jingpyrkhat? Ngi pun ha ka dohnud ka jong ngi. Bad ïa kine baroh kaba nga la dep pule na ka ktien ka jong U Blei, kaba ba kurup ngi sngewthuh, kaba mut kaba leh jubor, kaba leh donbor, ïa kita baroh ngi pun ha ka dohnud ka jong u briew. Nangta la ong ha ka ktien ka jong U Blei, kaba leh luti lane kaba lyngkar ka shongkha ka shongman ruh, kata ka dei kaba ngi thmu ha ka dohnud ka jong u briew. Dei ha kane ka dohnud ba ngi thmu ban leh ïa kine ki kam bymman baroh. Ka dohnud ka kham shukor namar la buhrieh noh ïa kine ki jingshisha. La buhrieh noh ïa kine ki jingshisha. Ym don uwei ruh u briew u ban ïohi lypa ïa ka jingthmu kaba sniew jong uno uno u briew. Ma phi ruh phin ym ïohi ïa ka jingthmu ka dohnud jong nga mynta. Ma nga ruh ngan ym ïohi ïa ka jingthmu ka dohnud ka jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ruh ka la ïathuh shai, kano kano ka jingthmu kaba sniew, ki kam kiba sniew kiba ngi kwah ban leh, ngi pun ha ka dohnud ka jong ngi. Hynrei la thoh ruh ha ka ktien ka jong U Blei, la buh ïa kane ka jingkylli, uei uba lah ban ithuh ïa ka? Uei uba lah ban ithuh ïa kane ka dohnud kaba la shukor? Uei uba lah ban ithuh ïa kane ka dohnud kaba la buhrieh noh ïa ka jingshisha? Ym don jubab, Ym don ba lah ban ong, nga u doktor, nga lah ban ithuh. Lane nga u nongsumar, nga lah ban ithuh. Em, ym don ba lah ban ithuh. Wat la ngi ïa bam lang na u juh u khiew ja. Wat la ngi thiah lang ha kajuh ka jingthiah, ngi ïa shong ngi ïa sah ryngkat, ngi ïa ïaid ryngkat, hynrei ngin ym lah ban pule ïa ka dohnud jong kiwei pat. Ngin ym lah ban ïohi ïa ka jingthmu jong kiwei pat ha ka dohnud, bad kiwei ruh kin ym ïohi ïa kaei kaba nga pun ha ka dohnud jong nga. Kaba sngewtynnat na ka ktien ka jong U Blei, U Blei u la jubab hi da lade, u ong, nga U Trai uba ïit ïa ka dohnud. Nga U Trai uba ïit ïa ka dohnud. Dei tang U Blei uba lah ban ïohi ïa ki jingpyrkhat ka dohnud ka jong ngi. Ngin ym lah ban buhrieh, para bangeit ba ïeit, la kita ki jingpun jong ngi ïa ki jingbymman, ngi sngew kumba ym don ba lah ban ïohi. Ngi lah ban pyni ïa ka dur kaba itynnad nabar, hynrei to tip, U Trai u ïit, u tynjuh ïa ki dohnud ki jong ngi. La ong, U Blei hi u la ong, uei uba lah ban ithuh ïa ka dohnud ka jong phi? U ong, dei tang ma nga, dei tang U Trai, dei tang U Blei uba lah ban ïohi ïa ki jingpyrkhat ka dohnud ka jong ngi. Na kata ka daw u kren kumne ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 5. Te U Trai u la ïohi ba ka jingleh bymman jong u briew ka la khraw eh ha ka pyrthei, bad ba ka jingthmu baroh ki jingpyrkhat ka dohnud jong u ki la long bymman ha la ka sngi. La batai ha ka ktien ka jong U Blei ba U Trai u ïohi, u ïohi ïa kata ka jingthmu, ka jingpyrkhat, ka dohnud kaba bymman ka jong ngi. Ngim lah ban buhrieh na u. To ngin kynmaw, para bangeit ba ïeit, kano kano ka bynta kaba ngi pyrkhat sniew ha ka dohnud ka jong ngi, ym don ba lah ban ithuh. I mei i pa kin ym ithuh, ki ba ïeit ba thon jong ngi kin ym ithuh, hynrei U Trai u ïohi. U dei ma u uba ïit ïa ka dohnud ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka la pynshisha ba dei tang U Trai uba ïohi ïa ka dohnud jong ngi, bad ruh u la ong ba un sa ai nong katkum ki jingleh ki jong ngi, katkum ki soh kiba ma ngi ngi pynmih. Ka bynta kaba ar, balei ba la ñiew ïa ka dohnud ka jong ngi ka jaka kaba, ka bynta kaba kham shukor, bad ka jaka kaba la buhrieh noh ïa ka jingshisha? Balei la ñiew kumta? Ka daw ka long namar ka dohnud ka jong ngi ka dei ka jaka kaba ngi pdem ïa ki jinglong basniew ki jong ngi baroh. Ngi pdem ïa ki jinglong kiba sniew ki jong ngi baroh. Dei hapoh jong kane ka dohnud ngi pdem ïa kita ki jingmut kiba sniew. Ngi pdem ïa ka jingbishni, ngi buhrieh ïa ka jingbishni, ngi buhrieh ïa ka jingpihuiñ, ngi buhrieh ïa ka jingisih, ngi buhrieh ïa ka jingpeit sniew, kumba nga la pule na ka ktien ka jong U Blei. Ngi buhrieh ïa ka jingpeit poh, ngi buhrieh ha kane ka dohnud jong ngi ïa ka jingsarong, ïa ka jingsngewmeng, bad ïa ka jingïashun. Bad khamtam eh ngi buhrieh ha kane ka dohnud ka jong ngi ïa ka jingarsap. Ïa ka jingarsap. Kane ka dohnud ka kham shukor, namar ha khmat ngi pyni da kumwei pat, ha dohnud ngi pun ïa kine ki jinglong kiba sniew. Kane ka dohnud ka jong ngi ka kham shukor, namar ka la buhrieh noh ïa ki jingshisha, ki jinglong kiba shisha ki jong ngi. Ko para bangeit ba ïeit, kaba sngewsih bha ba ngin ïa kren ïa kane ka jinglong. Ngi pyni sha ka pyrthei ba ngi long ki khun ki jong U Blei. Napoh ka dohnud ka jingïabishni ka bym kai shuh. Hapoh ka dohnud jong ngi ka jingpihuiñ ka bym kai shuh. Hapoh ka dohnud jong ngi ka jingïaisih, wat shi ïing shi sem, wat shi para bangeit, wat ha shnong ha thaw. Kumno kein ngi phla, ngi long ki khun ki jong U Blei. To peit ïa la ka jong ka dohnud. Hato ngi pdem ne em ïa kiba kum kita ki jinglong? Ngi pdem ne em ïa kata ka jingpeit sniew ïa kiwei pat? Ngi pdem ne em ha ka dohnud jong ngi ba ngin peit poh ïa kiwei pat? To ngin ïit ha la ka jong ka dohnud. Kane ka dohnud ka la buhrieh ïa ki jinglong kiba shisha ki jong ngi baroh. Ïa ki jinglong kiba shisha ki jong ngi baroh. Haba ngi ïakynduh ha ki jaka ban shakri ïa U Blei, ngi ïa khublei kti, ngi ïa kdup, ngi ïa doh. Ha dohnud pat ngi pun ïa kine ki jinglong kiba jakhlia. Ngi pdem ha kane ka dohnud ka jong ngi ïa ka jingshun ïano re ïano. Ngi shu pyni tang na shabar. Uei uba lah ban ithuh ïa ka dohnud ka jong nga? Uei uba lah ban ithuh ïa ka dohnud ka jong phi? Ha khmat ngi pyni da kawei ka dur, hapoh ka dohnud ka jong ngi ka pun bad ka at tang kaba sniew suda. Uei uba lah ban ithuh ïa ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi? Uei uban ïohi ïa kata kaba la pdem ha ka dohnud ka jong ngi? U Blei u la dep jubab, nga U Trai uba ïit bad uba tynjuh ïa ka dohnud jong phi. Ngi lah ban buhrieh iwei na iwei pat. Ngi lah ban shukor ïa kata ka jingïeit ka jong ngi ban ong nga ïeit ïa phi. Katba ha dohnud pat kam shym la don wat tang khyndiat ruh. Uei uban bishar ïa kata? Ym dei u briew, hynrei dei U Trai. U Trai u la dep ban ong, nga uba ïit bad uba tynjuh ïa ka dohnud jong phi. Bad dei une keiñ uba ïit bad uba tynjuh ïa ka dohnud ka jong ngi, dei ma u keiñ uban sa ai nong ïa ngi katkum ki jingleh ki jong ngi. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka por kaba mynta, to ngin ïit ïa lade. Nga kwah ruh ban ong ïa kane ka kyntien. Ym dei tang U Trai uba tip ngi pun aïu ha dohnud, hynrei ma nga ruh nga tip. Ma phi ruh phi tip don aïu ha dohnud jong phi. Ngi pdem ïa kiba kum kino ki jinglong hapoh dohnud jong ngi. To ngin ïit ïa lade. To ngin ïit ïa lade. Bad nga kwah ban pynkynmaw biang, ym don ba lah ban ithuh ïa ka, hynrei dei tang U Trai. Dei tang U Trai, dei tang U Blei uban bishar ïa ka dohnud ka jong ngi. Ka bynta kaba lai, balei la ñiew ïa ka dohnud jong ngi kaba kham shukor ban ïa kiei kiei baroh? Bad balei la ñiew ïa ka dohnud ka jong ngi ka jaka kaba ngi buhrieh ïa ki jingshisha? Namar ka dohnud ka dei kata ka jaka kaba ngi la buhrieh ïa ki jingsngew ki jong ngi baroh. Ka dohnud ka dei kata ka jaka kaba ngi la buhrieh ïa ki jingthrang bad ki jingsliang jong ka dohnud ka jong ngi baroh. Nga kwah ban buh ïa kane ka kyntien kaba nga la quote na kawei ka jingthoh, ka ong kumne: Ka jingïam kam thew ne pyni ïa ka jinglong tlot ka jong ngi, hynrei ka jingïam ka dei ka dak kaba pyni ba ngi don ka dohnud. Kane ka kyntien kaba nga la buh ka kham ïahap bha ïa ngi ki kynthei. Namar la ju ong ïa ngi ki kynthei ba ngi long kiba ïam bad ba tang pher tiak ngi la jaw ummat. Hynrei nga sngew kane ka jingong ka ai mynsiem, namar ka ong kumne: Ka jingïam kam thew ne pyni ïa ka jinglong tlot ba ngi long tang ki kynthei, hynrei ka jingïam ka dei ka dak kaba pyni ba ngi don ka dohnud. Te balei ngi ïam? Ka daw ka long namar ngi don ka dohnud kaba bun syrtap ki jingsngew. Ngi don ka dohnud kaba bun syrtap ki jingsngew. Haba sngewsih ngi ïam, haba kmen ngi ïam, haba sngewsynei ngi jaw ummat, bad wat haba bitar ruh ngi jaw ummat. Kine ki jingsngew kiba mih na ka dohnud ka jong ngi ki pynlong ïa ngi ba ngin jaw ki ummat. Na kane ka dohnud ka mih ka jingsngewsih, na kane ka dohnud ka mih ka jingsngewkmen, na kane ka dohnud ka mih ka jingsngewsynei, na kane ka dohnud ka mih ka jingsngew sheptieng, ka jingsngew artatien, bad kumba nga ong, ka jingsngew bitar, bad kiwei kiwei pat ki jingsngew kiba ngan ym lah ban wanrah lut ha kane ka por. Kine baroh ki jingsngew ki jong ngi kim shym la mih na ka khlieh ka jong ngi, hynrei ki mih na ka dohnud ka jong ngi. Haba ngi mad ïa ka jingsuk bad ka jingkmen, hangno ngi buh ïa kata ka jingkmen? Dei ha ka dohnud ka jong ngi. Bad haba ka don kane ka jingkmen, ka pyni phuh, ka pyni phieng ïa ka dur khmat ka jong ngi. Ngi kmen, ngi kmen namar Ka mynsiem, kane ka dohnud ka jong ngi ka pun ïa kata ka jingkmen. Haba wan ki jingjia kiba pyntriem, kiba pynsheptieng, ka wan ka jingsngew sheptieng ha ka dohnud ka jong ngi. Haba wan ka jingduh jingkyrmen ruh, ka wan ka jingsngew artatien ha ka dohnud ka jong ngi. Haba wan ki jingeh, haba wan ki jingjynjar, haba don ki jingpang, ki jingshitom, ki jingshah jop, lane ki jingjia kiba sngewsih, ki jingsngew baroh ki wan ha ka dohnud ka jong ngi. Para bangeit baieit, phi don ha kane ka jingïaseng mynta, ïoh phi don shibun ki jingsngew kiba phi la pun ha ka dohnud jong phi. Phi don ka jingsngewsih namar ka jingjot jong ki dkhot ka longïing longsem jong phi. Phi don ka jingsngewsih namar ka jingpait ka jingpra ka ïing ka sem. Phi don ka jingsngewsih namar kino kino ki jingïashem kiba phi ïashem ha ka jingim ka jong phi. Phi don ki jingsngew sheptieng kaba ktah ha ka dohnud jong phi. La phi la ïaleh ban buhrieh ïa ka, phi la ïaleh ban ym pynpaw ïa kita ki jingsngew, namar bun sien ma ngi ki kynthei ngi ju leh kumta. Ngi ju leh kumta. Ngi kit ha la ka jong ka dohnud. Dei na kata ka daw ngi shah kynnoh ba ngi long ki kynthei kiba tlot, kiba shu lap miet tang ban ïam. Balei ngi ïam? Namar dei ha kane ka dohnud ngi la pun ïa kita ki jingsngew kiba bun jait. Balei ngi jaw ummat? Dei namar ba ha kane ka dohnud ngi la kit ïa kita ki jingkit kiba khia ki jong ngi. Ki don shibun ki jingsngew. Para bangeit baieit, ïoh phi ruh ha kane ka jingïaseng phi la kit shibun ki jingsngew ha ka dohnud jong phi, kaba la pynkthang ïa phi, hynrei phi la buhrieh ïa ka. Phi la buhrieh ïa kane ka jingshisha. Na ka dur khmat jong phi, phi pyni tang ïa ka jingsngewbha bad ka jingkmen. Kaba sngewtynnat ka long ba ma ngi ki kmie ngi ju lah ban buhrieh ïa ka jingsngewsih bad ka jingkthang ha ka dohnud na ki khun ki jong ngi. Wat lada ngi ïakynduh ïa ki jingeh kiba khraw ha ïing ha sem, ngim ju pynpaw ïa ka jingshisha. Ka dohnud ka kham shukor. Ngi la buhrieh ïa kiba kum kita ki jingsngew baroh hangne. Mano ba lah ban ktah ïa ki jingsngew jong ngi? Ko ki khun ki jong U Blei. Mano ba lah ban ktah ïa kita ki jingsngewsih, ki jingkthang ha ka jingim jong ngi? Mano ba lah ban ktah ïa kita ki jingsngew sheptieng, ki jingartatien, ki jingsngew duh jingkyrmen? Mano ba lah ban ktah? Uei uba lah ban ithuh ïa ka dohnud ka jong ngi? U Trai u la jubab, dei tang ma nga U Trai uba ïeit bad uba tynjuh ïa ka dohnud ka jong phi. Dei tang ma nga U Trai uba tip ïa ki jingsngew ki jong ngi baroh. Para bangeit baieit, dei tang U Blei. Dei tang U Blei uba lah ban ïohi ïa ka jingpait ka dohnud ka jong ngi. La shisha ngim ju pyni hano hano. Bun sien ngi ïam marwei marwei. Ka syngkhlieh ka jhieh, nga la ïohsngew ïa kiba bun ki longkmie kiba ïathuh ïa kita ki jingsngew ki jong ki. Wat ki longkpa ruh kiba pait ka dohnud. Mano ba ïohi ïa ka dohnud jong ngi? Hato don ki para briew kiba lah ban sop spah? Em, ym don. Lada ki lah ban pyntngen ka long tang shipor. Hynrei mano ba lah ban ktah ïa ka dohnud ka jong ngi? Dei tang U Trai uba la ong, ma nga U Trai nga ïeit, nga tynjuh ïa ka dohnud ka jong phi. Kane ka dohnud ka kham shukor. Kane ka dohnud ka shet shukor. Namar ba ngim pyni ïa ka jingshisha. Ngi la buhrieh ïa ka jingshisha ka jong ngi. Dei tang U Trai, dei tang U Blei uba ïeit ïa ka dohnud ka jong ngi. Ka bynta kaba saw, balei la ñiew ïa ka dohnud ka jong ngi kaba kham shukor ban ïa kiwei pat ki dkhot men? Ka daw ka long namar ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei, U Blei u peit ïa ka dohnud ka jong ngi. U Blei u peit ïa ka dohnud jong ngi. Balei pat ka dohnud jong ngi ka kylla long ka bynta kaba kham shukor wat ha ka jingshakri Blei? Namar bun sien ngi la ïa pyni tang shabar katba ka dohnud jong ngi ka jngai noh na U Blei. Bun sien ngi la ïa shakri ïa U Blei tang ïa kaba shabar katba ka dohnud jong ngi ka jngai na U Blei. Na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 21 ka dkhot kaba 2 ka ong, ka lynti baroh u briew ka long kaba dei ha khmat jong u hi, hynrei U Trai uba thew ïa ki dohnud. Ha ka jingpeit jong ngi ki briew ngi i ka biang. ka jingshakri Blei ka jong ngi. Hynrei dei U Trai uba thew ïa ka dohnud ka jong ngi. Dei U Trai uba ïit ïa ka dohnud ka jong ngi ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei. U Trai u thew ïa ka dohnud ka jong nga. U Trai u thew ïa ka dohnud ka jong nga. Hato nga la ïeit ne em ïa U Trai da la ka dohnud baroh? Dei ma u keiñ uba thew ïa ka dohnud ka jong nga. Ma ngi ki briew, kumba la ong ha ka ktien ka jong U Blei, ha ka jingpeit jong ki briew ngi i ka long kaba bha. Hynrei U Trai u thew ïa ka dohnud ka jong ngi ha ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Dei ma u ba thew ïa ka dohnud ka jong ngi ban peit haduh katno ngi ïeit ïa u. Kaba suk ba ngin ïathuh ha kiwei pat ba nga ïeit ïa U Blei. Hynrei kumno ngi paw ha khmat jong U Blei? Hato U Blei u ïohi ne em ba ka dohnud jong ngi ka ïeit shisha ïa u? Hato U Blei u ïohi ne em ba kata ka dohnud ka jong ngi ka jan sha u? Hato ngi la shakri ne em ïa U Trai da la ka dohnud baroh? Ne ngi shu pyndep rukom? Hato ngi la kohnguh ne em ïa ki jinghikai kiba la hikai na ka ktien ka jong U Blei ban pdiang ïa ki da la ka dohnud baroh? Ne ngi la pynmutlop ïa la ka jong ka dohnud kumba long kine ki Jiw kiba don hapoh hima Juda? To ngin peit ïa lade. Mano ba lah ban bishar ïa ka jingïadei ka dohnud jong nga bad jong U Blei? Dei tang U Blei. Dei tang U Blei. Mano ba lah ban bishar ïa ka jingïadei jong ngi ki briew bad U Blei? Ym don mano mano ba lah. Dei tang U Blei. Ym don mano mano ba lah ban bishar ïa ka dohnud ka jong ngi ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Kaei kaba ngi ki briew ngi lah ban bishar ïa kata ka jingïadei ka jong ki bad U Blei ka dei tang na kaba shabar. Nga ai ïa phi ka nuksa. Ngi ïaroh ïa ki briew kiba minot ban leit jingïaseng. Ngi ïaroh ïa ki briew kiba ai bha sha ka kam ka jong U Blei. Bad ngi ñiew ba kita ki long kiba la shakri bha ïa U Blei. Hynrei ïa ka dohnud kaba shapoh dei tang U Blei uba ïit bad uba tynjuh. Lada phi pule na ka kitab kaba nyngkong ka jong u Samuel ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 7 ka bynta kaba kham hadien ka ong, naba u briew u ïohi tang ïa ka dur kaba shabar, hynrei U Trai u ïohi ïa ka dohnud. Ma ngi ki briew ngi ïohi tang ïa kaba shabar. Kumba nga la ong ïa phi, ngi ïaroh haba la minot ban leit jingïaseng, ngi ai burom ïa kita kiba lah ban ai bha sha ka kam ka jong U Blei. Hynrei ngim tip ïa ka jingïadei jong ki ha ka dohnud. Hato ka beit ne em bad U Blei? Para bangeit ba ïeit, une U Blei uba ma ngi ngi ïakren mynta, u dei une keiñ uba ïit bad uba tynjuh ïa ka dohnud jong ngi. Une U Blei u dei uta keiñ uba ïohi lut ïa ka dohnud ka jong ngi. U dei une uban bishar ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. U dei une uban thew ïa ka dohnud ka jong ngi katno ngi san. La ha ka pyrthei ngi lah ban pyni ba ngi don ka jingïadei kaba beit bad U Blei. Hynrei dei tang U Trai uba ïit bad uba bishar ïa ka dohnud jong ngi. Une u long U Blei jong ngi. Ha kane ka khyllipmat kaba mynta nga kwah ban ong kumne. Ngi ïakren mynta shaphang une U Trai uba la dep ban ong, nga U Trai uba ïit bad uba tynjuh ïa ka dohnud jong phi. Une hi u juh U Trai u khot sngewbha ïa ngi, u ong ïa ngi, to ai ïa la ka jong ka dohnud ka jong phi sha nga. Kane ka dei ka jingkhot sngewbha ka jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. Para bangeit ba ïeit, kumba nga la ong ïa phi, ym don doktor, ym don scientist, ym don riewstad kiba lah ban bishar ïa ka dohnud ka jong ngi. Uei uba lah ban ithuh ïa ka? Dei tang U Trai U Blei jong ngi uba lah ban ïit, uba lah ban tynjuh ïa ka jingim ka jong ngi, uba lah ban ïohi lut ïa kane ka dohnud jong ngi. U dei une keiñ uba pan mynta ïa ka dohnud ka jong ngi iwei pa iwei ban ong, ai sha nga, ai sha nga. Kaba sngewtynnat ka long ha ka kitab ka jong u Esekiel ka lynnong kaba 36 ka dkhot kaba 26 u ong, ngan ai ruh ka dohnud thymmai ha phi bad ka mynsiem thymmai de ngan buh hapoh jong phi bad ngan khlaw noh ïa ka dohnud maw na ka doh jong phi bad ngan ai ka dohnud doh ha phi. Kane ka dei ka jingkular ka jong U Trai. U Trai haba u ong ïa ngi mynta, to ai ïa la ka jong ka dohnud jong phi sha u, u kwah ban thaw thymmai. U kwah ban thaw thymmai ïa ka dohnud jong ngi. U Blei um lah shah ïa ka dohnud kaba mutlop. U Blei um lah shah ïa ka dohnud kaba pun ïa ki jingthmu kiba sniew. U Blei um lah shah ban ïohi ïa ka dohnud kaba pdem ïa kita ki jinglong kiba jakhlia. U Blei um lah shah ba ngin kit ha lade ïa kita ki jingkthang, ïa ki jingsngewsih, ki jingsngew ki jong ngi baroh. U Trai um lah shah ïa ka dohnud kaba mutlop. Lada ma ngi ngi la kun sah ha lade, la ñiew ba kata ka long ka dohnud kaba mutlop. Na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 20 ka ong, kita kiba mutlop ha la ka dohnud ki long ka jingijli ïa U Trai. Ki long ka jingijli ïa U Trai. Ka kyntien ijli ka kham khraw ban ïa ka kyntien isih. Ka kham khraw ban ïa ka kyntien ingiah. Ka dei ka kyntien kaba ngi sngewthuh ba ym kwah shuh wat tang ban peit, ym kwah shuh wat tang ban ktah. Te ngi sngewthuh U Trai um lah shah ba ngin buhrieh ha ka dohnud ka jong ngi ïa ki jinglong kiba sniew bad ïa kita ki jingsngew ki jong ngi baroh. U Trai um lah shah, um kwah ban ïohi ba ka dohnud ka jong ngi ka long kaba mutlop. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka por kaba mynta, ban sngewthuh ba ka dohnud ka jong ngi kaba kumno ngi don, kumba nga la ong, dei tang ma nga bad ma phi. Phi tip ïa lade, nga tip ïa lade. Nga ju pun ka jingsngew kaba kumno. Nga ju buh ha ka dohnud jong nga ki jinglong kiba kumno, ki jingthmu kiba kumno. Dei tang ma nga kaba lah ban sngewthuh bad dei tang ma phi kaba tip ïa la ka jong ka dohnud. Bad une U Trai u ong ïa ngi ha kane ka por, lada ngi sngewthuh ba ha ka dohnud ka jong ngi ngi la pun ïa ki kam bymman, U Trai u ong ïa ngi, to ai ïa ka dohnud ka jong phi, ngan thaw thymmai, ngan pynthymmai. To ngin phai kein mynta sha U Trai. To ngin phai mynta sha U Trai. Bad nga kwah ban ong ïa ngi ha kane ka por, to ngin duwai. Lada ngi sngewthuh ba ha ka dohnud jong ngi ngi la pun ïa kita ki jingthmu, ki kam kiba jakhlia, ki jingleh bymman, to ngin ïa duwai kumba duwai u David. U David ha ka Jingrwai Salm kaba 139, ka dkhot kaba 23, 24 u ong, to ïit ïa nga A Blei, bad to tip ïa ka dohnud jong nga. To tynjuh ïa nga, bad to tip ïa ki jingmut jong nga, bad to khmih la ka don ha nga ka lynti bymman, bad to ïalam ïa nga ha ka lynti bymjukut. To ngin ïoh ïa kane ka mynsiem kaba ka jong u David. Phi tip ïa u David, kaei kaba u la leh? U la pun ha la ka jong ka dohnud ban thmu ïa ki kam kiba jakhlia. U la leh ïa ki kam awria da kaba u pun nyngkong ha la ka jong ka dohnud. U la leh ruh ïa ka kam pynïap da kaba u la thmu ha la ka jong ka dohnud. U la shukor ha la ka jong ka dohnud. Bad dei na kane ka daw, haba U Trai u pynkynduh ïa ka dohnud jong u, u la duwai ïa kane ka jingduwai ban ong, Trai, me uba tip ïa ka dohnud jong nga, to tynjuh ïa nga. To tynjuh ïa nga. Bad to khmih ha ka dohnud jong nga, ïoh don ka jingbymman ha nga. To ngin phai sha U Trai, para bangeit ba ïeit. Lada ngi sngewthuh ba ma ngi ruh ngi la pun ïa kita ki jingthmu, ki jingbymman baroh ha ka dohnud jong ngi. Kawei pat kaba nga kwah ban ong, para bangeit ba ïeit, lada ngi la pdem ïa kito ki jinglong kiba sniew, ki jingïashun, ki jingïaisih, ki jingïabishni kiba ngi buh ha ka dohnud jong ngi, to ngin ïa duwai kumba duwai u David hi. Ha ka Jingrwai Salm kaba 51, ka dkhot kaba 10, u David u la duwai, to pynlong ka dohnud kaba thymmai. thymmai hapoh jong nga. Para bangeit, kane ka long ka por ïa ngi ba ngin duwai ban ong Trai, to pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga. To pynkhuid noh ïa kito ki jinglong kiba sniew baroh. To weng noh ïa kito ki jinglong kiba sniew baroh. U David, namar ba u la ïaid ïa kiba kum kine ki jinglong, u la bishni, u la pihuiñ ïa u Uriah. Na kata ka daw u sngewthuh ba u donkam ïa ka jingpynthymmai bor ka jong U Blei, ka jingthaw thymmai ïa ka dohnud ka jong u. Para bangeit ba ïeit, phi tip ha la ka jong ka dohnud kaei kaba phi pun. Ïoh ngi don mynta ha kane ka jingïaseng, ngi ïashong lang ha kane ka jingïaseng, hynrei ha dohnud jong ngi ngi don ka jingïashun. Ngim ju ïakren, ngim ju ïakhana. Para bangeit ba ïeit, nga pang ka mynsiem namar nga la ïohsngew, nga la ïakynduh ïa ki para bangeit kiba ïeit, kiba ki don ha ka jingïaseng, kim don ka jingïadei kaba beit ha la ka jong ka ïing ka sem. Ym ju ïakren shuh, la ïapun sa tang ka jingbishni, ka jingbitar, ka jingpihuiñ ïa ka dohnud, ka jingïaisih ka don ha ka dohnud. Kane ka long ka por kaba ngin duwai kumba duwai u David ban ong, Trai, to pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga. Pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga. Para bangeit ba ïeit, ïoh lehse phi pun ha ka dohnud jong phi ïa kita ki jingsngew kiba bun syrtap, ki jingsngewsih, ki jingsngew artatien, ki jingkthang ha ka dohnud. Nga kwah ban ong ha kane ka por, to phai sha U Trai. To phai sha U Trai uba ïeit bad uba tip ïa ka dohnud ka jong ngi. La thoh ha ka ktien ka jong U Blei, ka Jingrwai Salm kaba 34, ka dkhot kaba 18 ka ong, U Trai u long hajan kita kiba la pait dohnud, bad u pynim ïa kat kiba sngewsih ka mynsiem. Para bangeit ba ïeit, ïoh phi wan ha kane ka jingïaseng ryngkat bad kita ki jingkthang ha ka dohnud kiba phi la buhrieh hapoh jong ka, phi la shukor ïa lade da kaba phi la tap da ka dur khmat kaba phuh samrkhie. Kane ka dohnud kaba shukor ka la buhrieh ïa kita ki jingsngewsih ki jong phi. Kiba shong hajan jong phi kim ïohi, hynrei to tip ba U Trai u ïohi ïa ngi. U ong ïa ngi ha kane ka por, u ong, U Trai u long hajan kita kiba pait dohnud baroh. Ka Jingrwai Salm kaba 147 ka ïathuh ïa ngi ba U Trai u shna ïa kiba pait ka dohnud, u spaiñ ïa ki jingmong ki jong ki. Mano ba lah ban pynkhiah ïa ka jingpang ka dohnud ka jong ngi? Dei tang U Jisu Khrist, dei tang U Trai uba lah ban pynkhiah ïa kane ka jingpang ha ka dohnud ka jong ngi. Ngi la buhrieh, ngi la pyrshang ban wad ki dawai, ngi la leit ban ïakynduh wat ïa ki psychiatrist ruh ban ïarap ïa ngi, ngi la wad ïa ki counsellor kiba bun jait, hynrei ngim shym la ïoh ka jingkhiah ha ka dohnud. Nga kwah ban ong ïa ngi ha kane ka jingïaseng, u don une U Trai uba la dep ban ïathuh, nga uba ïeit ïa ka dohnud jong phi, une u lah ban sop spaiñ ïa ka jingpang ka dohnud ka jong ngi, une u lah ban pynjem ïa kita ki jingsngew ki jong ngi baroh. U Trai jong ngi u long ha syndah jong ngi ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Ka kitab ka jong u Isaïah ka lynnong kaba 41 ka dkhot kaba 13 ka ong, namar ma nga U Trai U Blei jong me, ngan bat ïa ka kti kamon jong me da kaba ong ha me, wat sheptieng, nga ngan ïarap ïa me. Une U Trai u la kular, ym tang ban sop spaiñ ïa ka dohnud jong ngi, hynrei un bat ïa ka kti ka jong ngi, un ïalam ïa ngi, bad un ong ïa ngi, wat sheptieng, nga ngan ïarap ïa me. Hato ngin dang artatien ïa une U Blei jong ngi uba la ai ïa ngi katne ka jingkular? Para bangeit ba ïeit, wat nym leit ban bret hano hano ïa kita ki jingkit kiba khia jong phi, namar ym don ba lah ban pynjem ïa ki. Hynrei dei tang U Trai uba ïeit bad uba ïohi ïa ka dohnud ka jong ngi. Nga kwah ruh ban ong ïa ngi ha kane ka por, lada ngi sngewthuh ba ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei, ka dohnud ka jong ngi ka dang jngai na u, te kane ka long ka por kaba ngin wan hajan jong u. Kane ka long ka por kaba ngin kham kyntur shajan shuh shuh sha U Blei ban ong, Trai, peit ïa ka dohnud ka jong nga. Nga la jngai na me. Ka ktien ka jong U Blei ha ka shithi ka jong u Jakob ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 8, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, to wan hajan ïa U Blei, te un wan hajan ïa phi. To thep noh ïa la ki kti, ko phi kiba pop, bad to pynkhuid noh ïa la ki dohnud, ko phi kiba synrop mynsiem. U Trai u khot ïa ngi ha kane ka por. Namar u ïohi ïa ngi, ngi shakri ïa U Blei ha kano ka rukom. Ïoh ngi long tang kum ki Pharisi, ngi pyni shabar kaba itynnad tam. Ngi shong ha ki jaka kiba kham don burom, la ong ka ktien ka jong U Blei. Ki Pharisi ki leh kumta. U Blei u la dep ong, kine ki wan ha nga tang da ka shyntur, katba ka dohnud jong ki ka jngai. Namar kata para bangeit, ïoh ngi long tang kum ki Pharisi, ngi ïa wan sha ka bynta ban shakri ïa U Blei, ngi ïa long tang kum kita kiba wan na ka doh ka jong ngi, na kaba shabar ka jong ngi, katba ka dohnud ka jong ngi ka jngai. U Trai u ong, to wan hajan jong nga. Lada phi la wan mynta hajan jong nga, u ong ngan wan hajan jong phi. Bad u ong ruh ïa ngi ha kane ka por, to pynkhuid ïa la ki jong ki dohnud, ki dohnud ki jong phi kiba synrop mynsiem. To ngin pynkhuid, ngin ai lut ha U Trai. Lada ka jingshakri Blei jong ngi ka long arsap, kumba U Trai u la kynnoh ïa ki Pharisi ba ki long kiba arsap, to ngin wan ha khmat jong U Blei ban ong, Trai, thaw thymmai ïa ka dohnud ka jong nga. Thaw thymmai ïa ka dohnud ka jong nga. Ngan ong biang sa shisien, ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh. Uei uba lah ban ithuh ïa ka? U Jisu la jubab, nga U Trai uba ïit bad uba tynjuh ïa ka. Para bangeit ba ïeit, ym don mano mano ba lah ban ithuh ïa ka dohnud jong ngi. Hynrei U Trai u tip. Phi lah ban don ha tnum ïing, phi lah ban don ha kyndong jong ka madan, phi lah ban don ha pandal, kynthup ïa nga kaba ïeng hangne. U Trai u tip ïa ka dohnud ka jong ngi. Kaei kaba donkam ïa ngi ha kane ka por, to ngin theh lut ha u. Kano kano kaba ngi la pun, to ngin kylla kaba mut. Ngin ong, Trai, thaw thymmai ïa ka dohnud ka jong ngi. Pynthymmai ïa ngi ko Pa, ba ngin lah Trai ban long kiba khuid ha khmat jong me. Hashwa ba ngan shong, to ngin ïa duwai lang. To ngin ïa duwai ha kane ka por. Kumba nga la ong ïa phi, phi tip ïa la ka jong ka dohnud. Ai lut sha U Trai. U Trai un thaw thymmai ïa kata kaba pyot hapoh ka dohnud ka jong ngi. Un pynlong ka dohnud kaba kynja doh, ka dohnud kaba bha. To ngin ïa duwai lang. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan hajan jong me ko Trai ha kane ka Jong ka ïing jaiñ. Naba pynroi sha ka jaka jong ka ïing jam. Naba phan roi sha ka mon, phan roi sha ka hynñiam, sngap u ong U Trai, wan pynkut, pynjrong ïa ki kular. U pynskhem ïa ki snai, nongrim ka jingeh. Pynkylla ka jaka jong ka ïing jam. Naba phan roi sha ka mon, phan roi sha ka hynñiam, sngap u ong U Trai, wan pynkut, pynjrong ïa ki kular. U pynskhem ïa ki snai, nongrim ka jingeh. Pynkylla ka jaka jong ka ïing jam.